Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng GSU War Jantia Circle Henen Kasngi Kalalet Banjurip Yakakali 108 Kabadan Ha Amlarem Subdivision Hapo Jaran PHC. Kumbanshu Penkan Mau Kaseng GSU Nadu Usnem Arjar Khatpara Kaladawa Yakakali 108 Hapo Amlarem Subdivision. Hadian balakan riak no syaway Yakakali 108 na Amlarem Subdivision Ha Usnem Arjar Khatsau. Bat ka jingdawa ka seng kala urlong hadian baka sorkar, bat ka GVK kilala ban penpoy, ya ka kali 108 ha amlaram subdivision, ha kini ki khendiat banai baladem. Kumbanang penjana ya ka jing tray kam ka kali 108, ka kali ket nong pang yikipat ba ka thanwar jantia. Ki dokhat ka seng kilalet hi ban jurib dala ki jongki khman, banlap ya ka jing duna karukom tray kam, bat banang penjana ya karukom ai jing syakri ka 108, ambulans siya upat ba. Nagaliang kaseng hadin ka jing ut jing nam jong upat ba jong kathan. Kila syem shisha badang duna kinong tray, lani kinong sumar nong pang jong ka GVK ha amlarem subdivision. Bat don ru ka khep baka kali ambulans 108, laha ban shuset da kitayo. Kumta nakaliang kaseng kadawa mardor naka GVK, bat naka sorkar ban penbiang yakinong tray jong ka 108, hapo amlarem subdivision. Namar yam menta kaseng kala padang duna shisha kinong tray khnang ban om deko ka jing ai jing syakri ka kali 108 chu upat ba ka than amlarem subdivision. GSU War Jantia Circle pada ki snem ki jing dawa ki bala slem ni dawa ya kene ka service 108 tengi penpa ko jing songo ya ka sarkar ya ka GVK bat ya ka DMHO ka bala la bat penpa ya kene ka 108 hane ka amlarem subdivision te nagaliang gaseng hagajing jurip ya kini ke ambulans dan ngilap bun kijing tuna wat agiliang ki staff ni iba kan nagaliang staff bagi de bandon rungut re katkum gajing kami lane katkum gajing keli na ki staff ba haduk mentahi ke dang don tang sangut te kamut laingut rungut ki de bandon laingut ki pilot bat laingut ki MT re habangi syampan ki don tang sangut te kapolong kawai ru ka ba kya ya kan ka ya gini ki staff namar ba ki mlahi ban function ba ya kan ka ambulans namar ki don ki cap kita yo ba ki hap ban stop ya kan ka ambulans te ka simjing e ki pat ba ro wala ki don ha ki emergency case tengi nagaliang ka GSU ngi karpat ka sarkar ba to pet to kami ba ya kan ka GVK ya ni kamtam ki staff bagin penbiang ba ki staff kanang ba kin function ba habor apsa kunta habor ki banai ba habor ki snem